Kublai paralog bijupet berkersan ya uni channel naritam kadar senang hangni pio i sepang karep karyang jong kibriu hanong kandong kiem ha karep sensar karep bundukom kijat jingbam upanding iken jajur ibapur ki shriu soriu upan jata upan mengor upan jur upan garu isok hiya kipatau ni u dat juhur ni lasdang ban thung kum ni u lasdang selut bat sedang so ngai ki ba itu yang ni juhur pin komen hang ni share like comment yarap tu da ka ba subscribe kum ju kublai paralog api baru hang ni i ni u de ukrai ru ni thung bat ka jing ya kinong rep kalong bakin be ya ka por ban pen khoj ya ki jing thung hapo ki lang kha khlau ki jong ki bakin san kin he kin phu sentiu kin sairu kiso ban ai ka jing kermen ya kinong rep hapo kani kathan nong kandong jongi hangene pio i ini ki jaj juhul ki bapul ki don bun jaj hakani kala lengkha ka bangiran henrei ngam kwa ban pen ilut ni ban ring dulun bat udon kini kidai ki kenja so perau juhul ki don ki so perau shutmet ki don ki kenja juhul ki bapul ki baso ban nganget kinu ki ba itu ya kita ki ken ya uniu kenja juhul bang ring dur hang ni nganget ba pin sa komen ya thu lam yang awai ukul teng ni juhul bang ithung ni rep hapo kan ni kathan nong kan dong jongi kijing kermen habang ikot ni khiak ni sat ni khlan ni yo kabam na karep karyang henrei khandian ngan phai tok saphang ka sorkar ka juong ka sorkar jong kari ya ki briu ki barep organik pan ai ki jing matoy sibun ilat ki lenti ban peli henrei kita ki jing pensai ki jing wan ra ki khubor hau tang hasun kim ulong da lei ruen henrei ibreu mentabun ki babam ya ki jing bam ki balong chemical kita ki fertilizer ni kita ki kerteng pareng babun jait ukom ki jel ki ba ai da ki drip henrei mangi ni bam ni na karep karyang ba ai da kabu me mariang da jing kabu ka me mariang kasbok me mariang kat ba ka ai bam kini ki jing bam ban laj bun na ki jing pang na ki jing sitam babun hal rukom haki wei ki jakar ritol ki rep da kaspo ai da wai ban pen pelung kloy ban pen he kloy ban pen ya yeu kloy mal ba ka yau ka dawah hapo kari jongi henrei mangi la ka jong ka jing im la ka jong ka jing perkhat ni rep ni riang hanong kandong haki khlau haki betap tanda ka jing ai bu jong ka mai mariang da ka jing ai jong ka bun jong ka mai mariang angin bam da ka bakhu da ka basuba